kum kadak ban pensana me ki riu kraw ka rilom khasi chantia hakar pnyo tarik nailo rajar pusau ka khasi student union KSU unit kaladawan now professor Prabha Shankar Shukla vice chancellor bamanta ka North Eastern Hill University nihu ban aina mi university hall but central library hakakerteng jongki ka unit ka jimot yu ban penkala kerteng no ya ka convention hall shaka wycliffe sim convention hall ya ka community hall pat shaka susu tham hall ka seminar hall da ka phanong light hall kat ba ka central library nihu shaka kerteng professor barrister pakem ubala shakri kumu vice chancellor ka nihu nadu usnam sejak kandai spa khnai puar hadu sejak kandai spa khnai pupra habakran usamra rudolf keri khain secretary ulo ong bo vice chancellor ka nihu ulo kubur ban wanra ya katai kamat chingdawa ka seng haka academic council meeting bat ka executive meeting ban yathir jumon haka jelang ka unit kaladawaru no vice chancellor ban maramot ikisurok ki balajat hakate school ba ki linti ekchat bat ban penbiang iksain bot lawan kan hande gimat ki baidai bakajing bahano ini kisurok ki bah po campus kuma QE hang ne po campus kini kisurok ki long ki pasmiu ba ki bojima ki bubun ki biat linti hang ne ki ba ki song pulih hang ne bas ki basa ba hang ne po university but kumba PUE pada kalau membahas ngisi bini iba hakini ki surok ki bagi apa ba kini ki surok kasdiu kan bahas surok pada ki besong kini ki officers ki besong kini ki klik nak share jong kini noilam jong kini ka university ki ba apa ni ba ki jingle jong kini ki noilam jong kini university kalong siliang ba ki kesdap ya ki du pai ba ni ki sama pulih hani ka sekolah ba dan ba kani ki lawan sini office vice chancellor bangin dawa bau visi udai ban senang bardor ya kini ki surok pun ba kini ki surok ban buru ya tak speed limit kumbang yu hang ni po university jong ki babun ki buru kinya kali ki pathar ki ya chamdan kanu ka jing satu limit dan takiwe babu jing apa dia ki buru ki ba dan hakani ka school ba teling ba kani ka jing kanu jong ni la dawa badin bahano ini ki surok bat kunjuru man bu ta ki direction signages ki direction signs ki babon hane po ka school ba nang bakan suk ki beri bawan hane po school ba kin ya abakin navigate ki bun ki benta jong ka university bak baham kongsan ke jing kenu jungi menta kalau hakade hawai dai bak jing pen akerteng jer kerteng ya kini ki halls ki badan hang ni po school ba ka jungi berkumjuru ya ke central library ke ba ngitan hane po school ba kumbangi tip hi ba ki babon ki university sapo ki ceki wei di ki benta jong kari India kini Central University som ka JNU ai keteng ya kani ya ka library ke jongka alaka Dr. Ambedkar library bakum juru ka Aligarh Muslim University kai keteng udah Maulana Azad University library te ngiru ngiwan hane ka por pandawa ba kati ka por ba ka university ka de ban itu ban sngongu ya ka jing ka contribution jong kini ki individuals ne ki beriu ki ba like ai sibun contribution nam tak university ke jongi bad ka ne ka society ke jongi kamtam ka bangin pen jakarteng dawa pen jakarteng no ya ka ne ka central library ke jongi dau professor bi pakem bade we na ki chief vice chancellor jong university wa kasih bani kong bandi vice chancellor jong ka university ke jongi bad uplale sibun nak mata ban pentiu ya ka university ai bobon kiliang tinggal sngode ba ka university ke di ban songu ban itu no ya ke jing contribution ke bau ni professor bi pakem la contribute nam ta ka university ke jongi but na lo kata ngi la dawaru ya vice chancellor bodai ban jer keteng no ni ki halls kumbang idon hang ni po ka campus ke jongi ni ba suntan kino kini keteng ki babiang but ka jing dawa ke jongi kalong ban pen jer keteng no da ka paim Wycliffe sim hall ya ka community hall kemudian hang ni hajan ka my cafe jing jer keteng no ya kani ka multi use convention hall da ka Susutham memorial hall bat kunjuru ya ka jing jer keteng no ya kani ka science seminar hall da ka Phanong Light memorial hall akani ka jing dawa ka jongi kalong kamdek ke bang dawa hal air ndre kalong jing dawa ka badan ki nongrim bakani kalong halo ka ban ketiu bat ban I museum ni kini ki di ki beriu ki laile sikat de nam ta ka ri le ban ri jongi ban kini ki long rugi ka jing perpau bakai university ka itu ya ka jing tristom jong ni ki individuals ki bentahi ki blak hamjat kelas tang mem tena pogid wan antena pogid wan ki tater saru stage apo size stadium size center ki srok jat ha dengan plus sakal yang jong ka mon dengan wan apo ka gate tu ini iba nakani lenti ban VC office ka bha surok ndrei pare tang sutam na po ani ka VC office stroke kelas new ba khamtam tu gibanta na po my cafe
sektu kita ki hostel sepadon hak tu ki benta kilong ki baslium ba melongsu watang banyai ro bat ki bo jinge bahai ki samla puli ki ba ya sektu ki benta nama ki lenti ki ba dan ki hostel sebat ki babon ki kena ki penjat man baru sisi sektu ki benta baka bukan bo jingmaru ki babon ki lian kani ke jingjuat kala don kelas dang hina ki hadin covid kala ina sang ban i jingjuat jong ni ka university jusrok ni po university hindrai kala kanang mi kisni wisdom kinang kan kani ke jingjuat kanang juat bat kanang jur hakaba nakaliang university kam simasim kanu ka senjam ro hakaban penbahai ni surok ndai kelas sem tang ti katu kini ki benta jong ka university ban penbahai surok ka ban mentoy kini ki officers kini ki authorities jong kini ka school ba ai ka assurance wong banyak keren bagi meripet ya kini ka jeng pisna kini ki surok nakaliang jong ka CDD nakaliang jong ki babun ki benta ni school ba ban sim ya senjam ban snano ini surok ban la aru ka assurance ni ba on lihat ni hak por babiang but lihat kamploy nilai ni sotho ba ka por la dei ba ka university ke jongi kan itu ya kan kecing tre borba jong ki individual sani ki brio ki balai le sikadai na banta om tang ban tiu ya kan university ke jongi ndrei haki babun kiliang bai dei ba ka kejing yukun persya ya kejing sensadon bor ki pot balik no hak bai dei baka ke puli ke puthi kum balong so tham hak bai dei bat ka clips aim bai first kasi engineers bat ladangi ni la university hi ka kloi ban aga jing itu ya gini ki sebril ani kini ki prominent individuals kan long ka jing ai mesim ya ki sama puli hani ka school ba ka jongi bakin sem ya kini kun kusa hak bakin kintiu la de bakin kintiu university hai babun ya na kaliang jong vice chancellor hi wong ban rai kan ka mat sa ka academic council ba ka executive council bat pentingna na kaliang jong ui ban voice ya kan ka benta ba keren halo kan ka benta ban pentingna ba kini ki host in la no min direction kita ki bangin la bu ah ding cinta wa jong Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam kta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.